Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Skhim jong sorkar India nagabenta ki longiing ki baduna jingyo ha kinong kendong kalalong ka jingkerku ka bakraw ha ka Jylla Meghalaya. Katika Skhim PMAY katre kambha hamau kendro blong ya kabala sakhi ha ka shnong ikli hasem Kabadai kishnong model SAGY mau kenro CNR di blong ka longiing jong ka kongklasi daling siang wat uba kentiu kriam ki badai kinong rem ki dai kinong yo jingmyntoi. Ya ketika yeng la penshna da ka blong mau kenro ha ka jingpet video ba jidahar MCS ha ka jinglut ka bashilak sanpho hajar tingka AA. Bar ki arngut kinong yo jingmyntoi ki dai na ki longiing ki badung ki badon riungut ki khun marway baro ki dai kinong rem bajurep baro shi ayom jong kesnem. Da ka jingyarap jong ka dorbar shnong ki yok ban shnai ka yeng ka bakhamba, ningkong ki te ki long yeng ka bakisa ka long kum ka yeng shong ki mrat. Da ka jingyarap ka lat bar ka jing ay jong ka shnong bar ka jing tray shitom u video ki nong yo jingmyntoi kila yo ka jing kershan. Kumta ka office jong video ka layarap ha ka bapentray ya ka kam ka jing kalong kumno ban ay ya ki long yeng ya ka tunom halor ka kli jong ki ringkat ba ka jaga ka babiang bha ban pinsa ya ki long yeng ki bahe jong ki hapo kamang tingka ka barit bha. Kumta da ka jing tip ka babiang shaphang ka te ka jing te la pen kala ya ka jing shna kanang ban tray kam hapo ki jing Shushu ka blok kalashnai ki yeng ha ka rukom ba hapo ka jaga ka barit la pen bha ya ka yeng ha ka dur hybrid.